Shubor nakaslem jong unongsan hima. President Jong Kaseng Voice of the People's Party uba Arden Miller Basayo Moy hagakhat santri ubnay rempang arjar arpulai ulaong bagajing pla jong upulit he kajilna ubala sha set hagini ki benay bala de persha ya ki bor bahalor hapo katnat trekam kalong tang kajing sedang ban penpat ya utha uba he habakren hagini kasngi na kalyang jong ba Basayo Moy ulaong bahaman la kawai pakawai katnat trekam jong ka sarkar kaladon bat kajing ya pher bat kajing ya pat ya pra bat kum kalat ban pun sngutho iki pat ba kaseng VPP kalawan syakmat ban pun kho iki kenrum kenram bat ka jingbam kho hapo ka san perthai shushu ula kamru ba amdon ki seng san perthai hapo ka jilla ki bala ban kup ya ka bor kum balong kaseng VPP laban rap uba Arden ula ongru badai tang kaseng ka bathmai kum ka VPP ka bala ban penbet iki jingduna bat ki kenrum kenram hapo ki tanat terekam jong ka sarkar ki balong ki dakmong hapo ka jilla Ula kenturu iki pat ba bakim day ban sya ya lambak klan amar ki wei kila ban kelyang yiki uniform henrai ka jinglong jong ubreo pat kandang ne bai kumjo hi kat ba ka seng VPP kadai ka seng ka batmai bat ka badanru ika jing perkhat ka baklan harengkat ki kendon habakli halor la ka seng VPP kan dawane em yika jing tokit halor ka jing sya keno uba GK yang rai na kalyang uba Basayo Moy ulaong baka seng ka ngait bat syanya ha ka jing bishar ka bahok batang ka wei ukwa baka tenat ka bapenlong ye gajing tokit kam dai ban the shiliang bat ki bor sarkar jong ka jilla ki nongelam ki berada jing ki ni la yo i ni ki baki don ha ka jilla ka ju dai nomor kata tau ni sa seng ye ni ka party ban pen khoi ma ya ka senchar ka khadar ka bangi ong in wara ya ka senchar ka khadar ka khoi ki bakum kini kim dai ta ha ko ka department Lese kai ka ba u phila ba i lingba ka statement ga jong we ni ki police officer kala mande tang pingit just tips of an iceberg ka ba haman ki department ki bon ki ki kendum ki kendam ki ba shakhe ten mar ka tagram ni ki ti ba kani kan yarap ki pa ba ha kan jala ka jong bakin sotho bat bakin minjul ya ka jing khot ka jing ban pen khot ya ka jala ka jong lingba ka sinchar ka khara ka anum dan menu-menu kiwe ki polka party ki bala ban ai ya ka jing sincha khara ko like na ka voice of the people party but ni kwaru ban ong hakmat lingba jo ki lat ta ko bor ba kan dei bi tang ka seng ba thamai anum dan ki we pat ki seng ki bala ban pen khot ye ki ne ki jingja ki be excitement but ki be lam se ki ba so shirkai so dream ya ka dur ka dar jong ka jala ka ji but equal monong but the voice of the people party is the only new regional political party in the state mdon ki wei pa ki pai pa kim de ban chai lam bakla ki wei ki laban bujri tang ka uniform ki priu ki de ki chu rengi hang de ide ka party ka pathamai idon ki priu ki pathamai ka kom perkhat ka pathamai ba ki nogrem ki bas kham te kata ka bang idon ong na kalyang ki party ki nganget ba ka ka bo police officer kala long ka jimpan pau jo kalau long in the open wala dengi ngem dawa ye ro ngatrai ko bangi ju hi ba ka judiciary ko bagalong haga jala ga ji mo kala pet i ba kum kini kala pet perman ki jinglong jingman hapo ka jala ga ji ba nagaleng ka ji hi so ba kai ki bangi don banom kalong pan pen smooth ho iki pai ba bakini ki jingja kin nang yai ja ti kamdon jimut bangi chi dawa na kini ki sarkar ki barim ki belong involve don kam pan ala pe yengi ngin le ya ka kam pandangi wan ka bo yin ko apan dawa ngin dawa yu mata kani ka por ka riban pan thamai ka sarkar tela rengi ki dawa na kini la ki pai ba kim su thu ki pen boy bengi kini sa ka bor ka jing dawa jing kan long tang ka formality ngim ko abakani ka sin jam ka bangi ya mata kan de tang kan jing benda pukom ringi kwa baling ba kani yinum ong bangin tawa nakani ka sarkar ringin ong yu pa ailat ingi bangin sei madan ikini ki chakle aparo om data na police department re ki department ki bobon apo ka chala ka ju kai ke ba ninge kum ka party ke jing we believe in justice habangi nge ya ka sinshar ka khara ka ba hop ka ba khoi tingi kwa ba
kajing toket lani kajing wat igini ki baro kanum dei ka badal yang bat kanu kapor ka brana ka jala kajing Maria kini ka kam kum kajing ka phalang kajing kren kajing uli officer ka pedi ba ka don kata ka connivance mo kata ka khaki highly khaki vendetta bla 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 tini suthu bahang ni lese kandol ka ek basalan det ka bashur khai te lari dei ben yo ya jins bishar ka ho kanu ka por ka de belong ka balai lu ka belong independent but ka de ka taru ka bangi ngin le lalu pai ba kadi it's just a matter of time satang siteu arteu e kanwan ka sarkar ba thamai tena kentu iki pai ba kim dei ban bakla wat bakla ai la ke bpp ngin khoi ikini ki ke bro ki kendo kram ba ki jingsni ke ba mi ka jala Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kajing kelar ka TMC na kabinta ka Meghalaya. Kajing pintik na ya kalaway bapranay. An ai jing rap khat ara jar tingka shisnam shaman na ki long yeng jong ki khinna ki bapuliya ki school sarkar na markata ka TMC kan ai shilak tili ki laptop shabaro ki higher secondary bar ki khinna puli college ban krishan ya ka puli puthi ka baminta Hakane ka apnyo trek urumphang Shan ya ka sap jong phi haki artli ki sentiu bat kershan ya ka Meghalaya TMC